nakane karinsan sa sisenpat nginwanra ya ka program ka bakerpang haga jingra khi ban gan mau ya ka jingwan long breu utrai jongi unong pen em uji sukres bad hakane ka program ka bakerpang dah ka baken mau shena ya ka jing telun jong ka por ki jingja ki baja lakalong hakari jongi lakalong hakaperthai satlak Henry kanigi jingja kim shimla laban bamdu ingi bat kim shimla laban kejam lada ka klam covid kat kendai I kumakla long kimau jentut ben ban kipen pau ya ke ka bakerpang akum gani ka sngi bangi yo ban rakhi biang sasisien ya ka Christmas na ka benta ka ne ka program ka bakerpang ngidan hang ni arngut kini ki khenrau weu khenrau usha prang marwen bar kublei shibu ya pi sha prang nak benta ka jingna kloi chong pi binya shimbenta ha ka ni ka program Christmas ngidan ru ya ipediang unen nongbri kublei shibu ne ka por chong pi ngitip apdeng ka jingbun kam ba pi kwa banye samlem ya ka jing ngau halor ka ni ka Christmas nak ni kerensan hakarukom kabakam kerpang labu no ya kani kawai kabenta ban rakhi Christmas ha ka Jingmut kabakam Jylliew balai labu ya kani ha ka Jingmut bakam Jylliew nginya yat ban nginya pej ban nginya pusan ru ya ki phang ki bakongsan ki be day ya kita ki ki be snow ban ka jing embryo ha ka rukom kabakam Jylliew om tang bachi pendap rukom tang nasla margata hakani ka phang ine ya aki artli ki mat ko wei ka mat ka long ka jingama bat ka wei pat ka jingle sbun lani ka jingle isnei te kumta kublei shibun ngatharai philong ki bala kloi bangenya pliu jingmut bat banya samlem ya ka go pis ngau thu nak banta ka ni ka dor jong ka Christmas ha ka Jingmut ka bakham Jylliew ka phin ai ngene yai banta sha frang khandiat la da pi phai ka ka Christmas ka jing ngau thu jong pi shwa to kublei shibun kublei Christmas pi ko ngai pri te ngisgo ban ai kublei Christmas lang ya baro khantam ya ka jala mo marisha hapadeng ka jing du jikerman sngo kumba ka jing phos new kan kut no abai mudur sha abai de bat covid kumba phiong mane so ba kan kut no bon lei prolog kijuong ba setang hajing duai ba rakamon jong blei long pelat nan pen em te pen ban kan ni kalat kadang peli hadu manta arsnem kan thi ngilayat bat manta ngiyo yang ban rakhe bat ha jing sngo ku janga kalong ba ha ka be dei bat kan Christmas ha ka ba Jylliew hi ken ba bandai poi jangai than ru kam da mentoi ndrei ka Jingmut hi ku jong ka kalong ba gen but ya kata kalenti ke bakum bau blei hi bau Jesus Christ bau lawan sikni ke perthai ban syakha ya u ke jinglong briu wat lah kardan blei ban kharu hasam kulai hak kasingoj ke jaka ai bam phlang kulai ki kada te kene kede katakin ka Jylliew hadu ka takta ladan mudur ladan puson ha mar hadu kat nu ta ka kardan blei banwan siknik perthai ha ka tak rukom ka ba nyi kum ki briu nyimla ban pe phang namar hasem kulai phi bat ha ka sing oi lakhai u te ma phi pat kum ga samla khan raw mo kai go phi don ban ya shaban plaj shakamat ka ba banginya puson ka jing so thu jo phi alor ka Christmas ni gong ning sham ka ban ai kublei Christmas ye ba ro ki briu ni ka chela bat ki Kristan baro chela baro ka slak perthai kajing mod Christmas ha kalyang kajong nga kar kompet kajongi kalong ba kum ki khon Kristan ngi ken mau ya kani kajing wan jong Christmas la perthai Henry ka baning kong kalong ba ngi dei ki Kristan te kum bakren buli graham ha ka Madison Square House nam khat khandai san pho hinyo ubade ubriu jong blai wong ni kong ba ladang ilong kita ki Kristan tingim day ban klet ke ki chingi kai ke bangiyo now Chris bagi senran jong uru kila tho haki kam ke apostle lenong
kaba kendai dekat ba arpun rio kaba ki ong ba kum ki kristan ngin bot kum no bat ke ke jinglong jong ni hangta dengin sothu alor kata Dia kata kamu ke jing snow tu ke jong pi la dangi rakhi makna ya ka Christmas ngila ya ka ne ke jing rakhi henre ha ka ju ka por pa ngin so tu e ka don la ka dor pa ka Jingmut. Tu kum la plai men tan che phang bangi ong ai ba ka ne ka Christmas baka Christmas jong i kan long da ha ko i ka Jingmut ka kham Jylliew ni ne phai shwa sha ke ka jing ma mo ka forgiveness ka jing ma kum nu sha prang na pi i ha lor ka ne ka dor jong ka jing ma ka bangi don kam tam ha ka ne ka Christmas ka bangin rakhi ha ka dor ba kham kerpang ha ka be de bat ka ne ka banta jong ka jing ya ma hi ka mau Jesus Christ ru wan khana shang ka prthei bat khadu khatwai ka banta ka jong u ko long ha ka jing ma hadu da un kius non ha ka ding phna ka bau sha ya pela de namar ki pop ku jongi bat wat la ka perthei ka benthiu yu wala ki spai ki gran ben yu ki khi ben yu ki penlong ru wat ya ka tamasa samhoi ha ki ya ka ba ngi kum ki kristan ngim la ban pediang bakat ya ka jan sam ko jong jisu ken penlong kum ka sni jing ya khalai te pan jisu kita ki baro sim labu not reu lok khot kerpa la lo jong pa baun map ki na ba ka ba ki le kem te bapli dia kata ka ba i shaprang ila ring sai mo hadu ba om tang na sem kulai ka bang kren re hadu alor ka ding panala map henry ka ba pi kum ka samla kan raw ka piu i ba ka jinga map ka long uso ning kong ba kham thiang nak banta ka ni ka Christmas ko ke jinga map ka long ka ba kong san ba namala dangi pet kumba u sol hakalin ti jing ya jing usha Damascus kadena ka kam ke apostol he the nong ba kendai du khat we du khat pra ka ba pen i ba hadu ba dak shem ringkat yo play ba da su thu ya ka jing ko dor ka ta ka jing im jing u ba play dong I lad you sa shi sen wat la daw la pen leven kat tu ki kristan ru henry dang yo ka jing ma nang tu ka kam ki ba crowd ba upol ule apostol pot ula le na bantai ngi ki kristan paro te kan khen ba kani ka jing map ka long ka ba kong san e yangi we pe we kham tam la dangi pe chana la deru la dangi kloi ban map ka mut ngimbu shu ki jing e halade hi namar bangi pelait lo di kita ki jing sngo ki ba teng kala ban nang roi shu hapo la de peling a pisa but mentaru ha ka chakat rei jungi ru kumta ki sami bun ki cases ru ka jing so si ka jing sngo diaw ka jing bam la ban penya je ka jing em namar le se ngimpat sngo thu ba ya kata ngilai sngo mentan shaprang mo ya ka ba ka khon samla ka yo ka jing sngo kia but ka ba pelong yang ngi ki brio ka ba bangi duna ka jia map bat bangi duna ban kelet no lani ban pen i pat de ban ya ka lenti hoi ka ban bam ya ka long renyang man renyang om tang ka bam ya ka long renyang man renyang ka ta wa dia ka bor perkat apa ka ta ka bor perkat wat ka ta ka jing long man sim dei te ka e piu i shu shaprang lor ka ni ka benta kum ka dak ka jia map kerpang nak benta ka ni ka Christmas kum benta ka singi pe mo hakabaya de bat kade ngi kham tam kishin rang ala haka jing long samla dala kham he ka arta ka don ma ka jing ma mar balai bateng om tang jing ya map re ka don ru kam don ru ka jing ya pan map ka je ka jing ya pan map ru kam don te un map nang no te ka jing ya map ru teng nan dala pan ru ka duna ba nang ban si ha te hakabaya de bat kane bun sin poi ru wat shadu ka yap ka im ka man saw keleng i manta ka jinga wat daw mo ka jinga wat daw ko wan ra hadu ka turut te ha ka be de bat Christmas kembala wan khnang ublech ne perthai uwan nam umap yangi Exodus ko ong ublei map yangi ngiru gi de ban map yu te Kolosai kum ju ko ong ublei wan khna she perthai koren dam taban map yangi te ngiru gi de ban map ke te henry pan bana knik im lang sa lang jugi menta pade kat nang yai kapor ka perthei kala nang shai
Handrai ke Jingmut jing perkat ane kini jing kwa Dang kamdum ben ban. dang kamdum. Kita ke jing kwa brai ru kolong ban sim jendat hadu wat ke jing imbriu ru teng ke pas sosi bahan da pe keleng. Om dei tang prasen rang teng wat ke jing ha ka jing ya long si samla ru tang pentut ke samlan u samla mut tang katak mut lakut teng ka poi sha du kol ti jong ke jing kot. Te kini ki ba kam su tanat ha ka be dei bat Christmas. Ka ba kumbau blehi wan kana sin ke pertai. Nak mentaban pelilat iki jing ya map ke len tiba ban ya map. Handrai pan kini ke jing ya map pat ha kini ke sengi kala duna ba. Ka jing ya pan map ru kala duna ba ha du kata-kata. Nga kermen ba kani ke program ke program ke ba kam long tempang agi ru kom ye perkat ma pigi kan rau bro arngut ba ka ngi ong ya map ngi pelat ya ta ka kentien ban pan map dei da hadian bal apan map ru teng ke jing do nuot ba ka jing ngau sarong habla sen syar ka jing sarong ki pan map ki ngau ban bayela dia kitu ki nongon pan map ki ngau hap ki long hapo ba kitu nong ki nongon ban sya pan map pa de ru ngau krau ban dei tengah tarai ba nak ni keren san ngin perkat ya ke gru kom perkat thmai ba ngakermen ba kani keren san kan ya lam lenti sya gru kom perkat thmai ba kani gari ba ka jai men riu jongi kan wan sa si sen pat ya ka dur ka ba kham gerpang ba ka ta ka dur ka ba kham gerpang ba nginum ya be than ya ka rong phong jong ka perthai ba ngai tarai ba dei kini ki arteli dei ba ka jinga be than ya ka spa ya ka buram laban ong kamlong ka mensau ban be spa rei teng ngila raha than bangi yu iru bat katno ba ka dia ka Christmas kiton chipun ki long yeng long sem ngi yu i ya ka jinga strike mo ngi yu i ki nong hikai ba pli ki nong hikai SSE nga sngo ba ka ni keren san na ka shintur ka jong pi baro arngut ko pi pila clay bakan yo baka kata ban ya kalong ren yang jong ki mo kin yu i ki wei ki le Christmas Ndrei ki khun chang ngim la le ei ru ngim yo ban ka penlong yang ngiba shanu ngin wat shanu ngin play ba shanu ngin clay biang ya kani ka kentien ba kita ki badon ha ka jingsun char ba kita ki badon ha ka ek bentaban ban pentelun ya ka shaletem ba kin yo ya kani ka Christmas ba ka shing oi ka sem gulai ka balong ka jakak baca bo tam Yau kulung jisu la pentia, bat kum tak ada kedak jom kerja mak. Ni tenrek to ngilang layo no ekebenta banya benrap lang dei. Henry lanya kerja mak pat ngidon sa kawai umau jam. Dei kabangila ekren mena kapanga bangnya kren kapanga baar. How hakani ka how ni umau jam ubaar nginya kren dia kata kejingle isen ni kejingle asbun. Ke ke ba kumapi ka samla kan raw kumapi don bat kren halor ka de ka jingle asbun bat ka jingle isnai ka ka ni ka jingmut ka basisya halendet ka bakren pang ka jingle asbun bat ka jingle isnai agar kumpet ki jongi ha ka jingim jongi na do menchwadang red hadu menta ngisiyo sngo tang na ki tien temen bagi ong ba lada PI da ka baspun mensem de ka wan shapiru ka babha Bat kumjuru ha ka jing hikai Bible class ru kumju bangi di ban nang ban e di parmarjan lani ngi di ban yarap lemi wei ha ki jing kuslai lani ha ki jing bampat la ka chongki ru klam de thu yano lani klam da tip ka perthai bro ko wei ru banum put ran sing mo bat ka jing sbon ka wei ru ka penlong ba kitu ki bai bat ki ba mat ru ya ka jing yo pediang ya ketu yo pediang kata kan no ka jing keman ka chongki kisngo kumba dang don hi hasla perthai kata ke ba kidang don jingkerman ba ka kata ka bala shahi kai na ka ktien ka jong play ngidang ya persang ya kata kata kemud di ka kani ka jingsbun ka jingle is kalong kalat jong ka jingkerman to se sha prang shu ban ya benrap shu ya lor kata ka jingle asbun maka jingle is hak we de ba kani ka jingle asbun ba ka jingle is kumbang yarakhi ka Christmas tamo ka tanrai ka de hinu Jesus Christ kat nu subon nam ta chungi ka jing subon ko jong u kolong khenchu wat ka dan blay ko jong u ban wan chak na parthai u ai wat hadu ala ka jong ka jing em nam ta chungi nam ta ki ba pop nang ta ha ka ba u dang em parthai u le subon wat ki ba pang ki ba mi kinu ja chimpang par khoi ka ba ka parthai kamla ban pedang ki nyang tholi
ก็บอกประเทศกับฮับบันเบะกีชักลาวบะเรียจิสูดักจิงสบุนดักจิงสงเร็ดไปปอกันมั้งไปปอยันโน่อันเรียกีดัลกจงกตีอุกตาเป็นก้อยเป็นเขียไอ้กีเดี๋ยวกับเบเดเป็นกันนี่ก็จุกจกีมันตาเบเดกันนี่ก็จิงสบุนก็จิงพาสบุนเป็นเลอิสเอยันโน่กลาดูนาปลัดดอนมันองกลาเฮียร์อีระกลาเฮียร์ดอนรูกิบัสดังคิวลาบันองมันได้ท่านตังบากลาเฮียร์dari don bun ki ba don ka tu ko mesim ka jing ai aba ki la ngam ka jing ye kristan te kumbau jisu la hikai namara ka tien ko jong blei hi kolong ba to ai aba le ak nu ko ba ha shu blei ka ba ai shu blei dei than tang ba ong bengin ai shing mane ka we ka na ka ba shpo bo blei yo kur khu bon yangi rei ki jing kur khu bo blei ap khmi lenti kolong na du ka do not ko jongi ha ka bangi kner ru jong ki ti shakita ki don kam ke jiara ki ba don kam ya ka jing yarap teng tengi le bahas bon ya noi ka ba kim don kam ru tang ta ban yo buram ngasutana dia kata ke jing ong jong pi japrang pi long Jylliew kur kom perkhat jong pi dei namar teng isule ame yo buram mo te hakini ka phang kani uni mau jam uba army kren ka jing le asbun kani ka jing hi kai ka baning kong tam mo ba kani ka jing hi kai baning kong ka tin ublei ko ong kai ka ba ti ka mon ka le wat ai ka ti ka diang ngatip dei kata ka jing le asbun ka ban hi kai yangi ukasi kabangila ka nadu dang kendeng ke beneng dang kentong ke pertai lahi kai yang ngi ha kapne jong ke tip briu tip blai tila dangi la tip briu tip blai ngan ong ai pi ba wat la dangi msim la yo men swangi pat tip ngim pat yo ya ka ni ka tien ke jong blai dei nadu ke jingwan jong Thomas Jones ha ka arpu arterek kat praspa so puai nginang so thu shu te nga tharai ai ba kan ik jinglong telong jongi ka bangin sngo thu ya ka ta ka jingle asbun kanang kharoi ban nang penman bat bangin wan ra ya ka jingkala ha ka perthai ka bam don jingkermen man mene pidang ong mo ka jingle asbun ka wan ra ka jingkermen ten rei ka por ka lengkot ngis ngo benut sikat dei banya perkat ya kan dia ngakwa na pi syaprang tang shikan tien argentien ka ka kubor Christmas ba pila ban ai hakani ka por nga ka kubor Christmas ka ba nga ai kani ka por ka long sha kinong mi kmat ba pli shang so ban pat kam sim jaw mat namar yala de ki he kisan ling ba ki kimi ba ar jong ki hagi school pan ban anda haba kila don ka kerdan ki so crowd no ki klat no ki kalong thik ma klat no imi pa te anda habangi la start la nang la start te kani ka de ke jingdu nong ka ba crowd ko ta kata ba pli kat adu ba kinum yo shu wat ban barakhe Christmas ba la ki jong ki kun ki tin mar ka tulop jong ki ka barit ndolor ba sha set kata ka de ki jing kerpat bat ko kubor Christmas kuble shibun je prang sngo thu ka jing sngo khia jong pi ngayo i ka dur khamar ka jong pi ba piket ka jing sngo khia ba kanu ki ban ya pet ban ya kit lengkor lem na ka banta ka ni ka Christmas bat ngangai scam ba ka ni ka por kanum long tangka kanum shu long tangka ka jing pendep rukom na ka ni ka rensan ka bangi syong henry kan lek agit nong score jung iway iboy osngo ya kani ka kubor Christmas bat ma phiru kum ka samla kan raw ka ego pidan man shikentien arkentien na ka bata ka kubor Christmas na kalyang ka jonga ka long ba shisien bangia trei hok ngi im hok kum kata ka kentien bang ka transparency ka don ma ke ego ba phile phitrei phi alam ye ki wei ye ka jingdon kam jongki bat kom joru pi kum bala hikai kum ki khon Kristan kum no ba ladangi nang shisha ban yu ishwa ya kata ka bor jong play bala bu hangi bat kum no ba ngi penya yala de ha kata ka ching im jongi da ka ba pet kat ka mon ka jong u te kum ta ngatharai ka Christmas ru kan long ka ba sei so shisha ya to ngi kren ya ka Christmas ka ba don Jingmut ka ban don uso ba kata ka kubor jong pi kublei shibun ni pi saprang kublei pi pediang unen nganget ba kum ki ke samla kan raw ba don ka jingket kli ya ka lawei jong ka ri ba ka chait ban rew ko em lang sa lang bat kham tam ha ka lengkor ko pi don la istap ipong bat ka kam ko pi trei to pi nang ya ko ya khia nang ya roi nang ya man batu nang im ya jing im ga batip breu tip blai
Namar bakanum long thli na kabanta kane ka program bat ka program ka badon Jingmut hadu ki khun ki baret ru ki don la ka jong ka thong ban ra ya phi ya ka khubor lengba ki jingruai jongki
ki long ki jing rwai bla pen snow da ki khon samla bat ki hep ki baret ka jing snow khia chong ki ban ya thu ye ka khubor bat ke e ka dor ha ka rukom ka Jylliew ka shim ka ni ka por bat ka kabu batu ladangi pet ye ka ni ka khubor raningi pet ye ka ni ka jing pliu jingmut ngi snap ye ka jing rwai ngin num pen kot tang ye ka kentian men ong ani ka snow tanat ni ki kren shisha henry mapiru na ki tendong shentur jong pi ba na ka tendong skor pi la yo snow pen priang ye ka ni bat bang kari ba ka jai pen riu jongi kan kup ye ka wei pat ka dur ka patmai ba nga shim ye ka ni ka lat ka kabu sa shisen pat ban kup lei Christmas ye pi I wei ladangi long ha ka no ka bentaru ngin perkat pat ngin puson ngin ngam Jylliew kanang ba kani ka Christmas kan don ka Jingmut ka bakam Jylliew haki sertap jong ka long brio man brio jongi kublei shibuon bat Christmas basuk yapi baro